kador barsinong umshangling ha kini ki kindet sngi kala khangdam no ya ka jaka bread new jongisnong ge bahap hapo ka sornong po kabadang hap ha uput usam jongasnong umshangling hariboy district ka jing khangdam jong kador barsinong umshangling ya ka jaka bread new ka dei ka daw ba kalami ka jingsma utung ka bashir khei na ka te ka jaka kabala samru shadu ki tluing na lor kata ka te ka jaka bread new kam shem la tre kam kumbala thmu bat kam shem la don kino kilat jingyada na ki jingpang bat ki jingma ki bami na ka te ka jaka ka jingmi jong snong umchangling ban sime ka rai ban khang ka te ka jaka bread new kalawan ra ru ya ki jinge ya ki snong bat ki dukan ki bapanon ka me ka te ka jaka kum ka jaka bread new bat kalawan ra ru ya ka jingsma ha ki babun ki jaka hakalleng ka sor nong po halor ka ne ka mat na kalyang u MLA ka nong po uba meral bonds im harangkar u deputy commissioner ka Riboy district u Abilash Baranwal ha ka jinge don rangkat lang ki officer ka urban ki nong yalam ka town committee ka dor basnong umshangling ba ka senjuk ki price nong mentagasngi ka khanru trik jeliu kala lej ban jurip ya ka te ka jaka bread new hadin ka te ka jing jurip lapelong ya ka jing yalang ha conference hall ha DC office ban ya mir jingmut halor ka te ka mat layo ban sengno ya ka monitoring committee ka kanhun ka bakli daw deputy commissioner kumu chairman lembat ki ADC ki dukhot na ki dor basnong ki ban pe ya ka company ya ka jing bread new ha ka te ka jaka habakren chikilat pathai kubor na kalyang u MLA ka nongpo uba meral bonds im ulai thu ba ka ne ka jingle jurip layo ban sakhi ya ka jinglong jingman jong ka te ka jaka bat ka jingkhang ban bread new ta ka shinong umshangling kalalong ka basong nya namar ka jingsma ka mi na ka te ka jaka kalong ka bashir khei ka si ngilai olat ban ya kendu lang ha ka ne meeting ha ka jing don rangkat ka dor basnong umshangling ka sunjuk prasnong ka nongpo town committee kirang basnong hari ini don lang di deputy commissioner director ng urban nga ko MLA nga layo ban jimo swai gani ka jika berenyu ang umshangling ang taman tang ng sudep ka meeting kabala penbej ban penlong mata sini gilayo ban thir ban than ban sungo ban sngap ya kani ka we ni jing kabala slam kani kambi ka kam ka batmai ka we de bat ka jing persang ban wara ya kilat kelenti na taban penbahas pang jing bread ikinyut ki bami dan ki jabo bami na po isnong di bahap po kasor nong po oi tinggal ayo banya penbe ila pediang ya city na kaliang jong ka snong umsangding kapala kersan dan sinjuk kasnong bat banya ayo banya keren sani ban address ya gitu jing don kam kala bandi surok kala bandi ban penbahai kani kejaka bat ba ha ka wede bat ka jing khang ka jong ka snong sangding ban lik berat ki ding jabo ka de ki sisa bat ba ki de hop hi ban le ta namar ba ki jabo ki belalang hantu lalong sisa ka jing ta ya ka leer ka giring ben sim ben song ban sa wede ki ding sisa bat ba de nak ta ka daw layo na krem ya penbe bat ba na kaliang jong kiru aduh kendon ki balaya bu bade ban penkuit nok mardor ye gitu dijabo badon hantu kenang ba ki we snong ba apa son nok kinla ban sedang ban bread ya ki jabo hantu bat nilai sim ru ya karai ba kendon gani ka monitoring committee apa panong po taw ya ka ba lakli da deputy commissioner number secretary di ADM jongi bat ki dekhot ki ba kentup ya kinong mikmat na town committee na kirang ba snong bat kumju ru na snong umsangling ba sunjuk di snong bat expert na ka urban affairs department kilai don lang hagane ka monitoring committee kebala sedang menteri kam nadu mentah nadu kena kepor mengakren mengamentah kala sedang menteri kam bat bagi kam kin sedang bania nadu mentah kemuno ban pentikna ka management mano balik berat ikinyut kita kejing don kicokidar bandon daga gate ban pentikna ban regulate kenang bakan nomlong kejing berat pakhar ya kini jabo jaban wi ni kidaw wala pelong ha ban lang kiti jabo ang tiru kim desu gi bami tang ni snong kala don kiwi ru gi balik berat i jabo gi jaban gi nang no marba ndon ba pek kena ha gini gi segi kemuno ban regulate ban khang tang kino gi bade hok balik berat itu ning ta kadaw kedi kejing hiya ka dor ban snong kejing dawa ke jengki pensengo jengki ke bosong nia bad kum MLA ngai layo banyak kendulang ki naga town naga district administration bad ni kat bala ni sutu ba in la he ban pen dikena nam ta jing be jong naga kam ki jing gi don be nang ta jing pen kre nam ta gi wi di project ki manang kam pen bah ya kan ni ka badon mentah
ngala kerang gila kalau no hadin lai benai tu sau benai salah ban sedang menteri gini kam ban penhai kan ni bat kita